kuble yapi baro ni wanlam yapi shakani ka program Doctor Speak halor ka phang ka Jingpynduna ka Jingpur stat uniu Khniang Jingpang haki Jaka Trei la yashimanta kani ka program di Dr. AJS Imle ibdi District Surveillance Officer Jongka Ribhoi District but kumi Dr. haka Jingtep ba jingsong thu jong I in batai shayegi hakani ka program kumnu nginya daila di nau niu Khniang Jingpang COVID-19 haki Jaka Trei ting ai khubli shibun ni doctor play shimanta ne ka program shwamang in beteng biang khendiat ngin phai shakini gi Jingpynduna Preventing COVID-19 in your workplace or while teleworking. There are several things you can do to protect yourself and others from COVID-19 in your workplace, whether you are at your work site or teleworking at home. Follow distancing measures issued for your location and stay informed through information from trusted sources, such as WHO and your local health authority. Stay at home and avoid direct contact with anyone if you feel unwell or even have a mild cough. This will help protect your colleagues at work and your family members at home. If you are feeling well and need to go to work, you can reduce your risk of catching the virus by avoiding crowded public transport. If possible, go by bike or walk. Otherwise, if possible, discuss with your supervisor if you can work from home. At work or at home, if you can, use the stairs instead of elevators. Avoid using your hands to touch common objects like elevator buttons, door handles, or staircase railings. If you work in an office, create distance-based meetings either through video conferencing or by maintaining at least 1 meter space between people in the same room. If you work in contact with the public, stay at least 1 meter away from others as much as you can. After commuting to and from work and throughout the day, clean your hands frequently and thoroughly. Avoid touching your eyes, mouth, and nose. Ventilate your workplace regularly, keeping the windows open if possible. Make sure tables, door handles, and other frequently touched surfaces are disinfected regularly. Avoid crowded places and unnecessary public activities. Find no-contact ways to greet your colleagues and express affection to your friends and family. While maintaining physical distance, stay social. Contact your family and colleagues regularly to check how they are coping. Remember to seek ways to stay active and positive. Stay healthy, and let's all prevent the spread of COVID-19. Tingi wanlam biang yapi shakani ka program Doctor Speak hakani ka jangmi but I doctors imle ibla ibshimanta hakani ka program halor ka phang ka Jingpynduna ka Jingpur stat Khniang Jingpang COVID-19 haki Jaka Trei ti khubli shibun doctor haka jing shimbanta jongpi but ngi shanya haka jing batai jongpi kumnu ngi ban sumar yala demo haki Jaka Trei ban yadano niu Khniang Jingpang but ki kendon ngi ban bot but buram bala batha naka health department dai ti ka jingkli jonga ka baning kong yapi kalong ba ki kendon ba hakmat do ki main points kan kaban rakaliang joka administration ka kadeban batai benya shikinong Trei halor ka Jingpynduna ka jing sapriang nu Khniang Jingpang haki Jaka Trei kube shibun kong daya but ai kube ru ya baro kinong pe ka program ka ka por kalong ka bas ngutanat bangin yo ya ka program ka badan kam bha kham tam haki Jaka Trei ki jangi ka ba bunangi gitep hi kilong ki Jaka ki bakhim kilong ki Jaka ki ba ki bun ki be Trei ka jo ka Jaka ki share ya ka jo ka space let's say ya ka Jaka le mo ki Jaka Trei ki core ki machine ki bagi pendan kam kalak mende haki office kalak mende haki dukan kalak mende haki banks kalak mende haki nu ki Jaka Trei kalong ka bakongsan ba nakaliang jong kini ki administrator kinong penyat ba kin pet perman ba kumno ban yada ya lagi nong Trei nakani ka Jingpang COVID-19 ti hakabay day but haki Jaka Trei
ngihap ban so tho ba lada iyo pang iwe kani ka jingpang kalong bakloi ban pur state mo namar ba ka jingya bun brio le si ha ka tu ka ju ka kamera ka kala ban penbit ye ki we ka kata ye ka kam ka jam le si hap khang noi ka tu ka office le ni ka tu ka dukan ka tu ka nisngi ka ba do bikin da dep ye ki contact tracing hado ba kinda pen khoj ba ya ka tu ka jaka ti kalong ka jing du nong mo ye ka tu ka office le ni ka tu ka dukan le ni tu ka bank lada dan ba yo pang ha ka tu ka office ti nak ta ka daw kini kinong penyat ki hapan nadu pas dang hi ki hapan da so tho shai mo kumnu ka ni ka jingpang kalong kalaban kata kanu kurukom kumnu kalaban ya bed kumnu ngilaban ya da ila dia nak ni ka jingpang te kanir ka di ka bakongsan ba kin penshai lam halaki nong Trei ha ka Jaka Trei ka jongki ba kini pantip shai pang kini ki mat ki ba kumnu ka ni ka jingpang ka sapriang mo kalaban ya bed nei we shei we ba kumnu ngi ya da naka te kum kinong penya ki haban bu hakmat ya kita ki mat ba barok ki di ban buat lang ka bandingkong kumbangi I menta ka mas kalong ka wei ka atiar ka ba yarap ha banya da ya ka jing pur stat uni jing pang na iwe brio sha iwe pat te ka turu kalong ka badan kam ha bat ngimde ban shim sting mo ba issue deng tang dap ba ki administration ki pha la ne ki officers ki pha andre kani ga de ka board jing da yangi ka ba ar kalong ba ladala hi ngi haban kata ka pensyong kham jinga iwe na iwe mo kata ka social distancing ka ba ka jingya bit kan Jingpynduna lada ngimya syong jantan ti kidon pak ki khap ki bom nala ti ya ki tur ngin sepet hadin nalor kata ka jinglek khoj mo ka ki bansat bhai la ki ti kata ki hand hygiene mo ngin sat jaka ka sabon bat ru ida kershut bhai ki mo mne ba sat tangdam ti lada ngim dan kata ka facility hajan ki hand sanitizer kani ka alcohol based sanitizer ka ba palat ya ka 60% concentration ngila ban penan kam da gitu ban pen khoi ka shot lagi kiti kamba arpo second ni mo te nalor kataru kita ki akor ha ka bangi jerho la ni ha bangi ngi senria mo bangi tip ka jing pang ka ya bet ling ba kita ki droplets infection ha ka bangi keren la ni senria la ni jerho kala ban sit shaki we mo ti ka ba kosan kalong ba habangi ki kum kini mo ngi kum jerho ne kum senria tamot ka rumal ka di bandan hajan mo ngin tap ela ka khamot ka sentur ba kadam sit shaki we ti ka ba ar pa kalong ba darangim dan kini ki rumal kini ki mo ki tissue hajan ru de si ka tembut ngila ban ka tembut khanang ba kanum sit shaki we ti la dagi nyat ela ki khamot ki ka tissue ka bagi pedan kamru ngim di ban bread kulmar lebu kulmar hamit ha bayo ka penbit ja clear ya ki tiar kitar lane ya ka mate lane ki files bakin man shim ki we ti lada ka de ka yu ni ban bread ha ka kini ki covered bins mo kini ki dustbin ki badan pak ka jing tab mo ti kata ka de ka we ka precaution ka bangi la pan shim bat ingat dap sendria dap I kum tu da ka kti smo I kum pat ru ngi ha ban sanitize ban khot bhai ki kti ki jongi namar ba ling ba kini ngi kita pa ye ki we ki tiar kitar ka khulom ngi ta ka computer temat kala ban ra eu tu khnyang chipang hang tu ki we pat kinawan kata temat ki labet sama ki mo la kum kata sha khamat session tur te kata ka long ka ba kongsan kita ki cough etiquettes mo te nalor kata lada ngi ha ban tip ru ki ki dak kitchen jangan ka jingpang mo kumba mentang la ya la jan arsnam bunengi la lendat kan dispang kan ke jingpang mo kalau ke seriam hibat ka flu ka bayong clear ngila ban shitmet ngila ban ktamet ngila ban jerho ngila ban sat rendang ngila ban kta clear ngila ban penhiar ngila ban duna ka jing so tho ka jing smal ne ka jing bang ka jing mat ka jing bam ka jing di te kum kini ki dak kishen la dang ngidon tempat ngi haban kiar na ka ba balit Trei tempat kini ki administrators ki haban ong ye lagi ki nong Trei ba ada fidon kini ki dak kishen so ba banai wan Trei pi haban wat jikerap ya ki kini kinong sumar mo ki doctor dan ki local health authorities ti hang tu filap banyak ka jing sumar dan kaman test on test badu vidiban pentepat pangga ka tu ka jing check up ka jong pi syaki administrators dan ki officers dan ki kinong penyat ya ka Jaka Trei ka jong pi ti kata ru kalong ka bakongsan but kini ki ka jing pen khoi ka jing le suba ha ka office kalong ka bakongsan ka ba
gidan kam hi maka di Jaka pat ba di ka ngihap ban pen khoi pha ngihap ban pet pha ba kini ka leer ka ba khoi ka yo ban rung pha ta ka bangi ailat ya ka leer ba ka jikang yet mo kin plie ba ka leer ka ba khoi kan rung ka leer ka Jaka ka ba clear kan mi sabar ti kum kini ki la ban pen rung ha ki office ki jongi ba kata ka proper ventilation kan don ti nalor kini ru lada ki don kinong Trei kam tam bu nangi la satu bhai ta ka containment zone mo ti lada ki don kinong Trei ki ba hap no ha ka tu ka containment zone temot kim sha mo bagi hap containment zone bagi hap long confine ha tu ka snong ka Jaka basta temot kum ki tu ru ki hap pen tip shala ki officers la ki inong ai kam ki jong ki ba ngadon ha containment zone ngam la ban wan Trei ti ki dong ai kam la ki dong kita in charge ni ki diban skotho ya kata kai Khniang ba kin penduna ya ka jing sapriang ni ka jing pang la da ki pha wan Trei ya ki temot kala ban kata pa ya ki we ki Trei lang ha tu ka Jaka ti ki ni ki ka tu kat ni ki mat ki ba kham kong san ka ba ki kum ki mu ki administrators ni ban bu ha khmat bat ban reinforce mo nakapor sa kapor da ka ba ki bu ki posters mo ngi bu ki posters ha ka ba dei ba kan ka jingpang ban penshai ngi la an penlong kum ki kinja seminars mo ki online seminars la ni ki discussion ha ka ba fila ban khat ki brio na ka health ki ban penshai ki nong Trei ki jong phila da ki don jing keli ki la ban keli na ki ti ha ki Jaka sa ki ti pen wa ki poster ki signage ki ba ban pen suthu shu ki ba ki de ban le ki ba kim de ban le te kum ki ni ki ni rap shibun ban penduna ya ka jing sapriang ni ka jing pang Kadai kata apa fila abatai syai mo ki taki main points mi don kam ka kamram juki administration ki di bande ki Jaka Trei ban yo jing sung thu ba jing syai lo barok khoi dei ti doctors imle ka jing kli jong ka ba ar ya phi ka long ba ke ka ba ka administration part ka di ban le ki tu ki nong Trei ki bamla ban ya jingai ni iwe mo ki bamla ban maintain social distance kumba san phot e da pha ki don ki ba sai la ki bam Trei dei ha ki Jaka Trei jong ki khamtam da dei na kalyang ki employees haba ki they come ki customers ki one thing thiet te kimla ban maintain ka to ka social distance nei te ke ei pat ka ki di ba ki administrators ki di ban le pat akong ta ka por te ki kumye ki ni ki ja nong Trei mo ki ba Trei ha ki Jaka ki ba ki hapanya kendu ki pat ba let's say ki de ka bank mo ka counter ka ba lani ka Jaka lani ki dia dukan mo ka ba ki hapan interact ba ki pat ba ti kum ki ni ki situation ni jula bat ngi syam ru ba ki don ki Jaka ki ba ka khap nya pha mla ban maintain ya kata ka social distancing ka ba dunaya kan report mo te ke ka ba kongsan ka long ba ki hapan instruct ya ki staff la jong bakin long adakar mo kini ki covid appropriate behavior kumbangi ju ngi tip ka jing deng phaya ka mask kamtam kini ki balong expose phaya ki pa ngi haban deng hi de kini ki mask ki balong kum ka medical mask ne ka N95 kamar ka jing ya dal jing leng ba ju ki dia ka kham khlanchi bun mo banya ki cloth mask timot ka ta ka we ka ba ar ka long ba le si kini ki na kon shim giwan the le ni giwan don kam ki haban yang lain temot katur ngi haban pen demarcate ya ki ba ngi la ban pen bu ki mark hamadan ba kinum yang jantan ya itu ibrio iba yarap ba mo ba pen yarap ya ki kata ka bakongsan ti kidan pa ki duka le ni ki mangala ji iro ki pharmacy le ni ki bank pom tu ki bu da yet mo kita ki glass shields le ni ki tu ki flexi shields ki tu ki ba at least ka kamlong direct kata ka interaction ti la da ki mla ban bu de ki tu ru ki la ban deng da ki face shield mo ki tu ki face shield ki bala ban reuse ki la ban disinfect but reuse ki ti da lo kata shmu da ki la khapnya pala itu i Jaka ru tu ki la ban le shift kan temot ka we ka group ka la ban shmu la ka tu ka office ka bagi Trei ka red plaka Jaka ki bun ha itu temot ki la ban le shift no temot kin wan no ar kanta ki we ka group hadin kata kin wan sa ka we ka group te Khniang ba kinum ya bun than hai ju i Jaka
Ti bar ka bakongsan hi kalong ba kini hi kibade ha ki front line mo kiban ha front line ka office na jong ka bank ne jong ka dukan ne kini hi long ki hapan wan sakmat na benta ka vaccination nama kan ni hi kade ka kalat ka ba subtam bat ka ba klantam banyada yang gi mo bangin lada giya maka ko infection ru nginum stam jer mo kan melam seduk kat kajing yap bat ru kajing pendet kajong kitu ki bla yo vaccination syaki way kalong ka beduna bon sya banya ka bampat yo vaccination ti kini hi kimat kilong kiba kongsan bangi haban ban buat bat ka ventilation kalong ka we kamal au mene kata ru kalong ka badan kam bah kadai kata mo ngihap ban shim serious ya kan ka kam dai khamtam lada ki frontline workers kombo omo phi kila ashim ka vaccine kila ayo jine dai la di kadres ru kam shakta than mo la shaduna te kum ha kata kalyang pat kan ka jingkli jonga ka balai phi kalong ba kumnu pat ki nong tre ki badan ha ka higher risk mo ne ki jingpang bat jingsitom kila banya dai la di pat nau ni u khniang jepang covid 19 lada ki let shege Jaka Trei jong ki pat ki bladon lupa ki comorbidity samet jong ki mo ti kumbang yo i ha ka bede ba ka jing pang covid 19 ki ba syak ta ba ki brio long ki ba bla do no ela ka jing emru bon na ki hi ki de ki ba bla kham temen lan ki bla don lupa ki we pa ki jing pang kum ka diabetes kum ka jing bp kum ka jing pang klong snam ka jing pang tor ka jing pang khalai kini ki la don lupa ka jing pang la da ki yo syak saya ka jing pang covid tem kadang nang jur bat bon hi ki ba yap ni syamba ki de ki ba la don lupa ya kum kini ki jing pang te kata ka we te bat ru kini ki kum ki long kumi ki ba armet ru kilong kumi hapor ba arbet ka bor ya da ka kham tolat ban ha ki wiki por ya ka riu kun thai te kum kini ru ki hap la ha kita ki high risk group te kum kini lada long ki haban wan Trei ti ngi haban pet ba nginum ai ki bakin Trei ha ki Jaka ba ki hab ya kendo pet ba bun mo bakin long ha ki front office la ni bakin interact bat bun ki pet ba namar ba ka kata ka risk ba ken expose la di tu Khniang ka khambun ti ki la ban bun ya ki shaki ki kenja section ki ba kinum dan kam than ban ya kendo beriu la se kin thot jing thot la ni ki chu type no ne ti kata ka we ti ka ba ar ka long ba lesi lada kila ban Trei na yeng komenta ki bun ki office ki ba ki don ki kenja kam ki ba kila ban Trei na yeng tu mangin ailat ya ki ru bakin kin Trei na yeng mo kadang ba kan duna ka jing kata ya ka jing ko jing khia ya ki ti na lo kata kum ya ki ru mde ban pha ek tu ki kam ba ki haban travel mo namar lada ki haban travel kam tam se ki Jaka ki ba khambun ki kes mo kala ban kata ya ki ti bat ru ha ka be bat ka leave ka jing ashuti ya ki ru haban long flexible mo namar ba lesi lada ki kam shutam la se ki don ki ba chronic kidney disease ki phap le dialysis hab le kan ni katai ti kum ki tu ki khap long high risk de lada kim sola tamot long nakaliang jong ka administration ru long kim dai ban force ya ki ken ti long kata long hab dan kata ka jeng su tho bat ru kila ban chu pha ban ya ki alternate day la ni kum ta khanang ban ya dalam ya ki kan dei bandan ka jing su to from both sides naki administration kim jide ban pressure than to period ti hakani ka jingkli jonga pat ya pikalong ba kumnu pat uni utrai dukan mo ula ban pentikna ya ka jing sngosh ngan mo jinglong safety measures jongki nong Trei jong u but ki customers ki nong the jing thien na u hakapor ka ya di thit haki dukan pat ki ha ki dukan ko mangi i ha ki yo ki ha lok tam ha i jogi inang bun hi ki dukan ki ba khamya ka space ka ba ngimla ban yo kata ka space ka ba ban maintain da social distancing te ka ba kongsan hi ka long ba ha to khmat dukan hi uni u try dukan u ha ban bu ya ikinja poster mo ba ki bri hi ki bam deng mas nginum sha ban rung mo kata ka long ka jing ya da ka benta jong ya de ya ki staff jong u but ya yo mo ya ki we pa ki customers te badru kamas di batru ba ke gudi bendan ki hand sanitizer hakmat dukan mo kanang ba namal atip hi la da ki wan thiet ki ta ki e ki ter ki tar tumot ki haban sanitizer ya ka kti ka jong ki
but hablong strict ya kata mo mde ban shule ba shubu tang mabuk mo ti kidi benda sanitize ya kiti but ki sala ban rung hadukan mo ti kidon kidukan le kiba da kibrashim kerteng ru ya ki kinang ban thiet ban hadukan ti kilap ban bu record just in case ada dan positive ni kita kilap ban pentep ya ki ti ya ki staff la jong ru ka kata hi long ka mask ki ban deng ba ki ban sanit ban khoi ba ya ki ti la jong bikinum kata ka kemut ka kemat kata ya kini kitiar kitar ki bah kumta ma hadukan ka ketika dia melong ka bakut badru ka bakongsan hi ka kan penkut be dia ba ki staff hi ki ban long fully vaccinated nama kata hi ka long ka we ka lat jeng ya da ka ban ya ki hi marwe ba ya ki we ru ki customers ki jong ki ti kumba ong mene haki counters ru nila ban bu da ka kenjayet mo nama ka turu kalaban ya da yaki ba ki ba yo tu try ti ka jingkli jongai phi menta pat kalong ba kumnu pat ngidi ban sumar ban bu pha pat ban sat pha yakini ki jan bangi yadai ki dur khmat jangi mo hakapor bangi pendan kam yaki ki jingtren ma kidon ki bru ki bam pendan kam daka mas gi ban ki shu sop ela di tan ka scarf na ka jan ni ti phila ban ai ki suggestions kumnu ki di ban sumar ki tu ki jan de ki pendan kam ha ka dur khmat jangi hoi hakabede menta hi ngi ba kiba bun hi kila nang bansu la ki mas da ki jan kiba kidan hayeng mo ti but bon ki mo ki di bantep mo la of ngila lang bansu ki ban penan kami ki mas andre hakan ko rukom penan kami ki bat banyada no ni khnyang jingpang ti kabakong san hi ka long ba ya kitu ki mas jan ki bangi pendan kam kide hi sha bangin phong ya ki ngi da pet pha ba kide ki ba khot kide ki bar khiang kimde ban long ki ba pei mo bat ru kide ban long ki ba fit ya ka dur khmat ka jangi les bun sing ha I teng gidan ki bri ki ba deng ka mas ka bar than dan ni ka mas ka ba he than ka lat lot ka air ni sa side mo de kitur ha ba da pet pha sha bikin deng bat ru habangi deng ya kamasi ngi deban dan kiti ki bakhot te ya ban sat bha kiti shawing in deng ti anda ngila deng ru ngi ha ban pet bha ba ya ka khmut la tap bha ya ka shentur la tap bha le ke ek bangi I menta ka long ba bun ki brio ki deng mas ngi le se ba kiti ki pulet ne ba shu kwa deng tang dap ka mas ka bun ba ka dan hatmo mo la ni ki shuwa hashkor ti kum kitu ki rukom ru long Jaka bakan kamdan jing ya rabi ela dangi ngishubu ya katang just for sure mo ti kata ka bakosan menetap haya ka khmut menetap haya ka shentul but kamtam ha ki por mentale ka health department ka advice ka long double masking kate na po ngideng ka surgical mask namar uni variant mo mentau da variant ulong baklo ha banya bet ubastat ha banya bet ti long tang iwe mas lu ting imla ban you lai iti cotton mask mo ting ha ban yo ka protection ka ba khlan la dangi lech ki jaka pat ba ki babun brio ki ba le singi la ban yo ka infection kamtam ki ba di dukan ki be temot ka surgical mask na po ngindeng sa ka jan beli ngi dan kam bandeng kalong ka surgical mask ngi ka filtration ka de ka ba khlan mo ban filter ya ki nyang pang ti da ka badeng pa ka cloth mask na jong pa kalong kata ka fit mo ka pen fit bahaya ka mask samar ka ting ka surgical mask ni la deng ka thliu ka dang lat nang ni ti le deng dang itap pat sada ka tu ka jan ma ki bun sin hi ki cloth mask ki cover na jong ki pen fit bah tumat kani kala air kam dalat bah shu tumat kata ka kalong double function mo ka way ka filtration ka way ka fit ti na ta ka daw kiti ka badeng kini ki double mask tumat ka jing ya da ka kam klan bun sha ada ka badeng tang ka way ka mask ti kata but andang ila deng ka mask ni masuk thu ba kani ka ba khmat jang ka mask ka phas khabat ni ya kren be ki brio ti ki brio ti la kren chingi ki la kum bet ki umbia ki jang ki hang ni ti la dangi kum kata ya kani tu ba ti jangi la bet ki kyang jingpang tingi kum kata sekitar kita ling kita khelung ni kita ki khmat la jong le ngila bat pun bet itu kyang jingpang klam jeng perkhat kamu ti habang ngideng masi nginum de bang kata kani ka khmat kani ka ba khmat jang kamas dangi ko ban law shem de ni ki sai na dien ngin law bat ru ni shong ha office ni dukan ngimla ban shubu e ka mas ka bangila deng hang no ha bangi mon mo ngachu ai example if ila dia ngasdan di plakot dang la law ya ka mas ha office la ni ha clinic
Ngasim no ngatap ai ti pelakot ngasop hai ti pelakot ngabu hang tu karena kanum penbet ya ki file kanum penbet ya ki tiar kitar ki don ha kamit mo ti madu dang ladan kam bandeng biang ngasai nang tu ngasa deng ti kidan pak ki ba ti kira di ti containers batit batit jembam na restoran yo ti plastic container ki ibu di tu ladan kam yumon lao ki ban bam jembam kitab ang tu kitab ki sedeng biang ti ka turu ka long ka kampen bet ya ki dia ka tu ka yu ti ya ka Khniang Jingpang ti ka taru ka we ti onda fi ladi ka ji ka mas tu ba ban keliang no da ka we ndi ban continue sa da ka tu ka jai da ka tu ka ju ka mas ken ti onda fi ladi ban lao la poi ha yeng ru pihak ban ndi ban bu kul mar bo da ra pe Jaka pihak ban site tu set da ka kloit ba ka sabon but that ba kan dar Khniang ba but gimde penan kam da ka jush ka ju ka maslam da sat man kasni ka taru ka lok ka ba kongsan ba ngin da pet nama ba teng ki ong ba o deng mas yo pang re kim nang pa bandeng mas teng ki nama ba ki teng ka jush ka ju ka mas man kasni temot kala ka jabo re da ki teng ka ba khoi temot ka tu ka mas ka yarap ba ya ki om tang na covid re ka yarap na ki ba yong ki na ki pollens ki balak ban penlong ki ni seasonal allergy ap ka yarap ha ka mas ti ki bun ki jing mentoy ki bang yo na ka tambalong ni ha banang ba kum naman pendan kan ka ti ha kaliang juga N95 pat phila ban chuba tai da mar tum ki ban sumar pa ka mas N95 okay ti ka bai dei ba ka N95 hi ka long ka ta ka filtration power ka jang ka kham klan chu ban ya ki ni ki surgical mask ro ti ka ni ka N95 pat da fideng tang ka we ka N95 ro la bia mo namar ki la asna ka ta ka rukom ba ka jingdan sertap ka jangka ba ya kan ni ka N95 mesti basna de ki sai ba shutan ndri ki la pen ya kan ni ka material tempat ki thli jo ka kilong ki barat do kata ki ba kim ailat mo ya ki ba bun ki virus ba kin drong chapo tempat kata ka filtration power kalong ka ba khlan ha tang ma ka jing ba kan ni ka N95 kalong ba film la ban sat ya ka ngori fila sat no ya ka tempat ka filtration power jangka kamlong jo kambalong apa fidang thiet mo di fila ban pendan kam ya kan ni ka N95 lada kampat ji mo lada kampat jaklia hadu sansin phong ti ya kan ni ru kumju hi lada fi phong kumba fi phong ya ka yu hi long mo ki ba khoi phim de ban ta ya ka khmat lao nang ni lada fi kwa ban bu temporarily fi bu hi plakot la ni container but kumta shuma da fla phong palat ya ka sansin temat haban iu no haban discard no eka ho film la ban penan kam yang eka ju okay ho te ka shwa bangin beteng bang shakani ka program nin pai kin dia chekini ki Jingpynduna tingin sa pon pai bang shakani ka program Doctor Speak
Te parlok ni wan pai biang syaka ni ka program Dr. Speak halor ka phang ka Jingpynduna ka Jingpur u Khniang COVID-19 hagi Jaka Trei bat lai shimenta ka ni ka program bat i doctors imle ibadi i district surveillance officer jong ka Ribhoi district ti habang lai beteng biang ha ka ni ka program doctor ka jingkli jonga ka bahenri phi kalong ba hatu kinong Trei ki ba wan cha jing Trei jong ki mo ki de ni em ban cha tho jing shit man kasngi nakabenta ka jing bha jong baro hatu ke epat ka we kalat ka bangila ban le ru lat nakata publish board ko te haga be day bat ka kadika jing screen mo ya ki ba wan Trei ba man kasngi ya mentahi kani ka de ka we kalat ka ba ngini ada ya ki mo ya ka jing separate kadika jing pang shaki we pat kumbangi tip hi ka jing shet ka de ka we na kidak kishin ka ba hakmat jong kanika ka jing pang COVID-19 tangba ladagi ong ka jing shet ru kumbangi tip 100% kim dan ki kidak kishin mo let's say lada kim dan makana ka jing shet ru kila bandan ki brio ki ba ra itu Khniang jing pa ka mek jong ki hendrei lada kila don lupa ka jing shet pat kata ka penlong lo yang i ba yok ka de ka COVID te ki haban pa screen pa test sila dia ne kanang ba kan income soshingan mo po ha Jaka Trei but ya ki kum jo ya ka sam ka jong ki ti ya ka ba mentahi kumbangi hi ladangi let cheki dukan ngi let cheki office ne ki institutions ki school ka per kadi ka protocol hi ka ba yat mentahi ka long ba namar ba ki kis kem Jingpynduna mo ka ri ne ha ka perthei ne ha ka state ka jong ki ru ki kises ki dang mi hi man gasngi ki bayap ki dang don hi man gasngi tingem pat de ban chu so shngan ba balik mongin chu ngo shim sting ya ki ne tingi haban pit perman hi ti wat ha ki Jaka Trei ki jong ngiru ngidi ban kemen ba alis man gasngi ngi dan ba pen check up yang ngi mo ti kum mono ban pen measure ya ordinary times mo ban pen measure ya temperature ka jong phi ban kli kum no phi lang phi dan ding shit phi dang i mo ti long ya mentahi kalong ka badan kamba kum ki nong Trei mo ki office ki institutions ba pair ban bu yakini ki kendon ba haba ki ngiwan Trei at least ide bendan ibrio iba pen scan but ya ka temperature jongi kamta mentang ile be ki infrared tumot bendan kam bantur hajan mo ki shule tang nakti la ne na selang mat na jengai tumot long la tip ka temperature kat no tila da katam ya ka lai pupra degree celsius la ni katam ya ka shispa points sau degree Fahrenheit tumot tu brio tumot la dan junction tumot baba isang sha hayeng mo ban pethui ki dak kishin ki jo I ti halor kata amtang ba thojing shet di ban kli ru phi sngo kum do man ta kasni le se fidan ki dak kishin la ne ki jing sngo ya ka ne ka jing pang te hila ban share ti ki don ki office ki babu e ti ki entry exit registers ru ki tu ki da tho ru ka temperature ya ka condition jong ki dong Trei ki jong ki ti but lo kata the screen but ka kilong mandatory ru ban bu ki Jaka bakin sanitize ki ti mo ki tu ki non touch ba dan hab ka maknyat hi hendrei ki shubu ka ti kum ni wat hang ni ha office jong fi hang ni ha production ru I was ngasu comment ban iba ki la biang na dong shadong ha po entrance mo long kilong automatic ki ba ban pen screen ni ki brio ti kum tar da ka bang le kum kini ki baret pat kila ban wan ra ki jing kala ki ba he ki ban long ka jing harap ya ka to office mo ba ban ya da ya ki tu ki nong Trei ki jong ki na ka jing por ka jing pang mo ti ya ban long ako no ding ini ban wan chakmat but cooperate lang mo ban shimenta ka jing screening e la da ka don ni hab banya Trei lang ha jang pa ai ringin chu wadau shai de ka ngat COVID case ru ngidi mangi hi ba jinjar ti ka jingkli jong ai pi next ba kalong ba ki epat ki la jing ya da ba jing sumar ngidi ban shim na panta ki nong Trei la jong la da ki hab ban mi le jing le che jing ai ba ban travel mo na ka dau ka kampat na ma kamlong ka ba suk ban travel menta ne ka perthai ti ki la jing ya da ba ki di ban shim ti ha ka be day but ki bahap ban mi na la ka jong ka jilla la de ki bahap let cheki we ki jilla la de let cheki we ki ri kat ba la hi ni hap ban ye ki ni ki non essential travel mo ki bam dan kam than te ngila ban no shwa selet pat ha ka we ka por but shwa ban let ru ngi hap ban da
pej bha mo na ki news la dia na ki information ba phera ka tu ka Jaka ka ba itu staff haban let ka de ka Jaka ka ba bun case ka ba positivity rate ka dang bun dan containment zone kumno ki cases kumno khang ban so thu shai mo la da ka ta ka risk ka khambun ti le sila ban cancel no ya ka tu ka travel le la da Khniang ti la ban let tamalong haban shim ki precautions mo ti ka por ba travel ro haban paper man haban boot bhai ki appropriate behavior kum bangilaya boot na ngilaya kran hakmal ti badru lada idan kidak kishin mo lada haka tu ka por ba ila travel to ka Jaka idan ki kidak kishin ki Jaka ni ka Jingpang ni so pher tumot ide ban call ha ki helpline mo let's say ki ri ki ba pher ki la ka Jaka helpline kum ha India ngidan utu iway not new sun kum ha Meghalaya utu iway sao iway not ti kum ta ni lada ki don ki jing so pher ki laban contact ki local health authorities but ru ban pentep ki employers ki jangki Khniang ba laban ai jing rap ki ti onda ki lawan phai ru mo bun sin hi iba haki entry points ki don ki jing test ti ki de ban pha test but ki ban shong quarantine lada ki wan ki Jaka belong high risk zone shawa kin join biang ka jing Trei ka jangki ti kini ki long ba kongsan tamba ka very important point ya ki yu hi ki long penyai kam ka long ba ya kini ki badan hi ki bra temen la ni ki badan comorbid condition la ni ki ba armet ban kiar man pha ya ki she kini ki jai kam ba ban travel che jangai long la ni shi Jaka ki ba bun ki cases kati kata doktor ko bantai mapi ti my next question kalong ba hakaliang joka jingpen khut ba jingsen ret dawai mo haki Jaka Trei ki ide ki bi kilat ni di ban le ban penduna ka jing sapriang unu Khniang Jingpang haki office ni ki dukan ki school komedi ki Jaka Trei hoi ti hakawe dei but kumno ngila ban penduna la ni ban khangla ya ka jing sapriang du Jingpang kiran bun ki rukam mo kawe kala ban long nakaliang jongka engineering control mo kumnungi penbet ya ka Jaka Trei ka jongi kumnungi bo ki jing khangiet ka dan em ka cross ventilation hak bakal air pengat karung kal air jaklia kami sabar ti kumno ngibu ki shuki mo ila ne man maintain ya kata ka social distance apa dan kinong Trei tidak ada omla ru kumno ngibu da ki glass shield si ban penbati ya ki nong Trei but lada omla ban bu glass shield ru ki baya Trei kimdei ban shong persha iwe ya iwe kila ban shong side la ni kila ban phai no back to back no phai da dien ti ka tu kala ban penduna ya ka jing ya bed ti nalor ka tu kila ru ban pej bha ya kini ki kum ki dan ki kamera ki badan exhaust fans tumot ya ki tu ki exhaust fans ki de ban fit Khniang ba ka tu ka tan no kal air jaklia shabar tumot ka kampen khoi ya tu kal air hang tu ti ya ki tu ki exhaust fans ru at least ar kanta shoban wan Trei la di ban plie ya ketu bakan khoi but ar kanta hadir bala la le pilot kinong Trei Khniang ba kan pen khoi ya ketu kal air ti nalor ka tu ki pan khana ru am bun ki pan khana nga i haki office kidan la ni kidan ki bam dan ru ikini exhaust fan kum ha ka perthai menta ban kalong ka balong dan kam ha ban bu kini ki exhaust fans haki pan khana ba ki di ban Trei kam ru mo Khniang ba kal air kan long ka ba khut mo na mai di Jaka ibarat ti long le se kidan ki brio ki lao no ki ma sang tu wan rong sa iwe temot hai ti ipor yo alat ke ti kum kini ti kidan pat ki isi hi da long ka bala ba bakyar mo namar ba confined space ka yarap ban spread uni Khniang Jingpang la da khang ba ya ka yu ti henry la da ban sim dan khang yet dan ni ha ka tu ka kamera ne temot kila pan kam de ki special AC kum ki AC ki bai pan kam ha ki operation theater kita ki HEPA filters mo ti kila pan kam kum ki tu ki jat ki bala ban pen screen ban pen filter ru bat ki Khniang Jingpang ti la ki don kum ki tu ki khat mo kila pan kam de kita ki jat filters ti engineering point of view kaya kum tu ti na ki administrative control pa kum nu kin le ti kata hi kin ai ka awareness ki staff la jong ti ha ka bai de kini food appropriate behavior ti
Di lada kia bun han ki Trei kila ban le kita ki alternate shift mo wan no shi group shi sngi wan no ka group asngi tangba lada ki le group kum tu ka group ka de belong fix kim di ban ya khle group ba mentau ya khle ba ka group ba men ka ba next dia temot kan kala an penyabit ti lada kalong be hawi ka group lada yo be tang wei temot tang kita ki para group jo kila ban de ki high risk temot kanum kata am dan kam khang ka office ki group kila ban Trei la ada disinfect ti ka tar ka wei ti kita ki staggered shift room mo long kila wan no steng sngi da ka group ki wan no la jan miet da ka group ti ki tur tang ba ka de bandan ka gap kumba chicken ar kanta hapedeng gitu ki group mo khanang ba kan ventilate ya ka tu ka aku no ben disinfect shwa ya ka tu ka you ka Jaka ti kita ro ki we ti ki haban mo ka encourage ban ban vaccinate iki staff kata ka jur nga ka de ka badan kam ka basuk ru bat ka ba ka most cost effective ka ba dan jinglot nri ka jingyo mentoy pa ka de ka ba bon sha ti long ka shi thot tang ti por ba vaccinate nri de ba mo long nri ka jingyo jing mentoy ba ka ba ne ken ti ka tar ka wei ka ba ki de pa so tho ya ki staff ki jangki ti bat ru kini ki PPE mo ti let's say kidan ki kinja business kum ki clinics lani kini ki laboratories mo ki ba ki habania deal but ki patients lani ki habania deal but ki specimen jong ki iyo mo ki jong kini ki nongpang temat kum gitu pat kini ki iyo ki haban penbiang mo ki PPE na ka benta jong ki mask ki goggles lada don kam gitu ki suit ki jong ki ru kadang ba kan long ka jingya da na ka benta jong ki di kini ki long ki ba don kam ba bakin bakin buat mo ka long ka kam kumno ka kam ka di ka engineering you control namar ba ki haban penlut pisa ban chna ban ka di ka administrative ka kam suk mo di ta ka daw long ki haban stress ban pen mau ya ki ba ngimpat kut kan ka khalam inang habi ban hoi ban put ki guidelines kamlong ka ba kamlong ka ba hoi ban yelong sif lu bar khan ha ti akata ka liang pat Dr. Shubu menta kumnu ngi di ban le pat lada uwe ni ki ba Trei mo ba Trei lang bat ngi uwan cha jing Trei bat udon kini ki symptoms COVID-19 bengi lakum sha expose bat uni ubri ni ke ika kamram bangi di ban le pat hang tu wut no bakan num sapriang kan ka Khniang Jepang okay ha ka wei dei ba kata ngala ju yo bun ki phone calls na ki department repair ba ki shu phone teng mo jan miet hapok ka jing Trei jongi la ni ha ka bang jongi la dan ba test positive ne benda step idang wan Trei la test no mensngi positive tingi ni le kum no ba bangi shong na ka ka kamera ti ne ban ding kong ne ban tieng mo ne ban tieng pihak lada ita iba test positif idang don hajing Trei fila ban pensyong noi ha ka kamera ka balong marwei mo ban isolate hangta tilada imdeng kamas timba pihak ban ba indeng kamas ti ya ru ba inum kta ya ki kinu kitia badan hang tu ba in syong ti inform ru ya ka health department ti kalong ka badan kamba ya kini ki office ba pera ni ki di bandan ka phone number jong ka health department mo di kila ban phone ya tu 14410 dan ni lada kitip ya ki medical officer in charge jong ka tu ka area kila ban phone ya ki di kitu kin sa advice ya ki mo kila ban wan ka team ka jong ki man assess ya ka situation dan ni kila ban phone ya tu patient ilang kumno idan symptom ila ban categorize le si ila ne ban le home isolation ne hab le corona care center ne komta ti hang tu kin sa decide but kitu ki bala ki bade ki contacts mo gidan ki high risk contacts ba ki low risk contacts ti ki high risk contact hi ki de kitu ki bala Trei be dan jan mo ki ba share the same space dunai ka handru pod klem deng mas ni ki la ko me law mas ka por be ki bam jam bam lang kan ni ka point ko ban stress sang ba bon hi ki ba yo lang ha por ba ki ba yo ya ka diga jingpang ki long ba ki la edeng mas baro shi sngi ndre ha por bam ki law ya ki mas ki jong ki ti kaya bet ha ka tu ko por ti kum taru ada ki dan kum kita temat kita ki ada ki high risk mo ti ada ya kini ki high risk temat ki haban
ki haban shong quarantine ki hab shong pen kerpang ye la dia mo ki pat de banwan Trei kat hadu benda test ye ki ti anda kila test negatif kila banwan join ya ka Trei dong ki Trei la da ki test positif temot ki haban yai kat kum ka kendon dong ka isolation ti la le sila da kim de makana ki high risk ni la da ki don ki dak kishin jong ka Jingpang ki turu ki haban ban quarantine ban phat test ye la dia ti nakaliang ka health department pa kin sa shemi ki senjam ki baki di ban le kin ya ban le contact tracing ya bar khoi ki staff ko office tikin batai ya ki ru ban disinfect kun ban pun khoi ban ya to Jaka baterai iti tingi lap nan kami ka to laptop le ni ka to desktop mo ti ban disinfect ya ka to area you can ti kumta ti nakaliang ka health department kin sa iPad ka information ba let's say ya ban khang shoya ka office ka tas ni kat ba hadu pin dep contact tracing ka hadu dep ka disinfection ti tambalong ndi ban panic shu pentep ya health department kin ka jinga ho kila ho badan kam ti doktor pat ke ka ngidi ban le pat lada ibaya Trei lang bat nga idon kan ka respiratory illness mo ka jing shitam ha ka jing ring mensim but phila ban patayangi shipang kan ka acute respiratory illness lada ki sha expose pat ha ki baya Trei lang badan covid-19 ka jing Trei okay ti kini ki ba acute respiratory illness tumot kitu ka jenjar ka kata bahaya ka jing ring mensim ka jongki mo ti nama ka don ka Jingpang ha kata ka respiratory tract ka jongki kala bandai ka upper respiratory tract ka bai dei ba kini ki tengkro nundok ka khmun adu tengkro lani kala bandai ka lower respiratory tract uni uben pipe mo ba kitor syapo temot lada ki dan kini kala lupa ka di ka Jingpang temot lada kiyo expose sila dia sesau covid tempat kala benang jor ka Jingpang ti kum kitu kamas kalong ka ba kongsan ti hendai lada kila don lupa ya kadang ka junction tempat ki hab ban pha check up hai la dia ban pha test hoi ti kini ki bri ki badon ne kan ka jing shitam ha ka jing mensim kan kila ne man shim ya ka vaccine pa yo ki tiang ban wan chakpat man shim ya ka vaccine me kla don lupa kan ka Jingpang ni ti phila man penchai halor kata pa kin yo ka jing yada ka babiang lat na tang ka jing deng mas ru hende ka vaccine ru ka te ka wi ka badon kam ti kila ne man shim ya ka vaccine la wat la ki don kan ka Jingpang ban ring mensim ru okay lerang yi ong ka Jingpang ban ring mensim kata kalong ka broad explanation namar ba kala bandai ka asthma kala bandai ka TB ru ka kata ka jing ring mensim kala bandai bagi dan kenja infection syapo lat na ka TB ti kila deng kidan badan lung cancer ki jenja ban ring mensim hendai ka advise kalong ba alani kidan kata ka chronic obstructive pulmonary disease ka kataru ka de ka wi ka ba penjenja de ki beri ban ring mensim ti ka ka ba kongsan kalong ba lada fit pang TB tempat ka immunity kala telot tempat ka bor ya da persya Jingpang ka telot ti dan kam ha ban yo ekne ka vaksin klang ban ya da ya kina ka jing stom jur ti lada ki di ba pang cancer ru ka bor ya da ka telot ti da ka ba ki yo ka vaccination kanang pen klanya ka boy da jongki ti actually na benta kini ki categories ka kum ka TB kum ka cancer lani ki badan COPD tempat dak ba kiyo ka vaccine kiyo kata ka extra protection ye ki ti hendrai ye kini ki badan history of allergy ki hab ka ba ki consult choye ki doctor ki jangki ka jai allergy ku ba kumno kata ka ba ki dan ti anda la pet bhai doctor tempat la hendrai ba bun hi ki case ada ki allergies makna ru simple allergies tempat ka kilong ban vaccinate hoi ki hab ti da fidan kan no ka daw da fi so tieng phim ni ban chu let ham tu tang ba chu kwa let ban ai hendai da wat jing tip la ni ya kendu ya ki doctor ki bala ban batai sha ki bala ban examine choya phi kinsa advice kan ka de ma le si yo ki la ban de ki bri ki ba yo to ka severe allergic reaction ka bha ki wat medical assistance ran ki doctor de ti hakal yang kum ki ni ki Jaka kum phi on ki clinic ni ki laboratories mo ki ba ki bri ki phong ni ki PPE suit ni
kumno pat ngidi ban sumar kini ki PPE waste lada ngilade men pendan kami ki namar ban berat kelumar ne berat patharu kamdei ka balong correct bangin le mo ti phila man batai hakanu kaliang ngidi ban sumar ban bu bhai ban berat no ya kan ka PPE waste lada ngilade pendan kam hoi ti hakini ki Jaka hospital le ki clinics le ki laboratories kum mentahi iwa mo ki ba kta kini ki samples ne ki ba pet ki patients ki hab ban phong he ki ti ngimla ban subrat pathara ki namar ba ki la long in fact la bit ki la ban bit Khniang Jingpang ti kat kum ka ta ka Central Pollution Control Board jangka India kala penmi kita ki kendon kum no bangin dispose ki ti kini ki kenja kum ki face shield leni ki goggles leni ki gloves ki ba kini ki kenja ki plastik mo ki ba balaban recycle balaban ki tap ki kata red bin kebadan pakai jing tap mo fibra enter la tap sebab di ya kini ki suit mo ki ba ki phong ma ki balong de ki jan ki ba omla ban recycle ki haban tap kata yellow bin ti nang tu da kila dispose kila law kila bu ki hang tu tempat ki haban sum law sha ki haban sum ban sa ila dia ba kin phong pat de ki ki jan mo de ki li phai no she yeng ti ya ki tu ki waste ki ba la pen mi ki tu kim la ban ya clear ba ki general waste ban ai she ki ni ki ba wan collect nyut common ko ki ban ka nyut po collect hapo dong mo kadan da ka we pakai agency ka da ka municipal ki bawan lum ya kitu ki dan la ka jong ka trok ti kitu kimlap subrat kinala ngimlap subrat ki dasbin pat ba ki akan wan ka tu ka da ka municipal kin wan shemi kitu but kilaban tama ki haban disinfect shwa ya ki da ka sodium hypochlorite solution tinang tu kinsa ayaki shakitu ki ban recycle la disinfect ti kila ban recycle ti hendrya kitu ki yellow pat ki haban incinerate tempat ki haban kadang kata ka scientific way ban thang ya ki nyut bakinum penmi ya kan ka jaklia tempat kila ban incinerate ya ki ti kum ya ka bamentahi ka ya kitu hi PPE wat ki mask ki bangi deng ki N95 ru ngimdei ban berat kol mare ki mo shopping in bread similar lagi Aisyah ke general waste ada ke municipal truck kawan lum tempat at least nyu puar kenta ni ada man bu saya ki la ka jong ti ngin sa ai hadian kata nama katur nama hapo ka nyu puar kenta tempat ti ki Khniang Jingpang kidang long aktif tempat ila ya clear long ba ki waste tempat ka kamlong kan long very dangerous mo ya kata ti learning in spray da ka shopping in bread spray da ka tu ka alcohol sanitizer kadi kata mo ti hakani ka liang pat mo kani ka jingkli jonga nga kwa bante ba kuma pi batai pi menene pi ong ba ki miet ki shuki ki computer ki laptops keyboard sai ki Jaka Trei ki long ki ba bu at high risk yang ini ban sapram nu Khniang Jingpang lada di pet ya katuka Jaka Trei kimpen khuit phaman kasngi ke ka jingma ba up ki nong Trei ba one show office but katnu sin ki nong Trei ki di ban sanitize ki khti jong ki ha ki Jaka Trei ban lat yo nu Khniang Jingpang hoi ti hoi nama ba ki office ni share ki laptop ki desktop ti teng ka we ka file ka rak na ka we ka meet sa ka we ka meet ti kita hi teng lada teng ki share ki filters ne ki pun ki ba ki hab teng what ki doorknob ru kini ki jeng pat jeng khang lawan uwe ubat ubal aku tu bom le aku untuk tempat long ni hab long very aware ba kini high touch points lagi kila de ki reeling ban ki jeng Trei la ni kini kitiar ki balong ya penan kampai ba tempat sisi bala kata hi ki tempat sanitize mo kanang ba ngi yo gi kum bakla ye le banum kata ka khamat lamar ba kadi kini kilat ba kirung sapo ni kini Khniang Jingpang ti kata ka we tibat ya kitu ru la da shopping in pendan kam sebab adik ka pali ke jongi bangin pendan kam ya ka desktop la ni ya ka printer la ni ka xerox machine tempat ngilak ban you can kini kidan ki alcohol wipes tempat ngilak ban shu nyat ya kitu ti matru kini kinong pen khuat mo kinong pen khuat at least arsin chisngi kidi ban nyati ki shuki ki you kam dam ki high touch points lada kidi kinja plastik kidi tuma kila ban le da ka 1% sodium hypochlorite solution ndai kidi kinar tuma kila ban le da ka alcohol you mo 70% alcohol namar bayo ka sarang kanar ti kila ban pen khuat de gitu kan ti
buat kini kita pun kuat kita banyak training kita lah macam pun kuat kat kulmal kita bandan lagi tu ki gloves ki berben kita bandeng mo ka apron ki ban trikam de ban shule kulmal ko majule man chwa kan ti ki dan kam ya kata ti Dr. Shawangin penkut ya kan ka program kan ka jingkli jonga kelas pimu kalong ba ke ka jingma ba apat yang ngi haki Jaka Trei la da bun ngi hadu menta ngimpat tre banchim ya ka vaccine but hatu ngi dan kam ni em ban le ka RT-PCR test man la ka shipos ngi la da ngim tre banchim ya ka vaccine but ngi wan cha jing tre man kas ngi ti pila ban batai halor kata haka bede but ka vaccination hi ka bangi syam kalong ba ka vaccination kaya rap ban penduna ya ka jingyap kala ya rap ruan penduna ya ki jingbun ki kes mo ngi pet kiri ka perthai ki jela ha po ka ri India ka jangi ki ba ka vaccination coverage kala long kham sa khama kala khambun ki cases ki la duna wala ki dan ki kes ki ba shu test positive hendrai kim shi top njor la ni ka jingyap ru ka duna shibun te kumjor ru ha kasti ka jangi ru mo ngi dang shukras ya ka sanpho mo ngi dang shutam sanpho persen ti long ngi haban ya kentulang iwe mo kini ki bala adapt vaccinate pila ban share ka testimony ke jong pi ba kumnu ka yarap ya fi mo badru da ka ba ngi poi syak ta herd immunity ha ka ba balat ya ka prapu persen na kinong shong kila yo ya ka jingya da kala jingya da temot kan poi ka por ba kan ka jingpang ka sudah la ka ngini biasa semua ki ba yo ka jingpang ngini biasa ki ba yap ka jingpang ba ka sudah la ka ja ba kata ka ka ba ngia be kata ka thong mo ba ngia dan hang ni ngia pelong ki jinga lang la ni kini ki ba khoi khnang bangin poi sa ba kut no jo ka ni ka khlam ti ka Jingpynduna ka long ba kam tam ngi ki ba Trei kam pat ba haki office haki institution ki bi mo ngia ya kernyam lang bat ki pat ba la ni ngia mlalat mo ya kenduk beliau temat dah ka bangi vaksinit ngi ada ya ledie ngi ada ki para nong Trei ba kam ta bangi li pha shla yeng ngi la bangi ada lang ki bahing basam ki kun ti jo ki kam tam ki khlung ki bam pat la ban yo ya kan ka kabu ban ya da ya ki ti bat ka ba ar ka ba pi ong ka long ba hatu don kam ne em ban test ya ki kitu ki bam pat vaksinit man ka suppose ngi kata ada perkat kalau ka ba mo lo la fi practically hi perkat ba man la ka suppose ngi ha bantes di kalau ka ba hi ba ya ki ba bun makin ka ngo mo hendrai kani ka sarkar ka penmi kani ka long ban kentu ya ki pai ba ban pen iru ba la da ki bun ki bampat vaksin temut ka jing roi uni Khniang ru kan dang bun temut long mkwa kan ba kan jur ka jing ya bit ya ni Khniang nambar ba kumbang ala ong fi mene ki bun ki studies ki pen iba ka jing pen bit ubriu bala vaccinate ba ubriu bampat vaccinate bun sha ubriu bampat vaccinate ki don ki studies ba pala arfu sha ubriu bampat vaccinate ula ban pen bit sha ki wei pat temut ka reduce ya kata ka spread of infection te kata hi bokong san but lada ki don ki dak kishin ki debi ban test te hendrai kata ka compulsory 10 days testing ngatai bun hi ki pai ba long kan long ka ba ya ki ban bot hendrai lada fi dei high risk jong no la ni fila don ki sign ki symptom fi dei ban test kom ka social responsibility na ka benta ki wei dia katu ke doktor ni la poi sha ka bakut jan ka program ni kwa ai khuble pi la batai benya batai shai halor kan ni ka phang ba ki ek jing ya ngi di ban le ban rat ding khong no du jing sa pran jo covid-19 dia katu parlok la poi sha bakut ja kan ni ka program ni kan man be fly yo ka jing so thu ka ba byang ni doctors imle ibade medical officer na Ribhoi district but nse shampat ipi ha ka we ka program nga de dai karwandang kan ni ka de dudarshan kendra shalom